Trai u kren hapdeng jong phi kaba kum kane ka por. Pyrkhat beit tang shaphang kata ka jingjia jong kane ka sngi kaba khatduh. Kan long kumno ha ka jingim jong nga? Kan long kumno ha ka ïing jong nga? Buh ïa ka jingkylli kan long kumno ha kaba kum kane ka jingim nga don. Lada kata kan jia ha ka jingim jong nga. Ka dei ka por namar kata ba ngin phai sha U Blei ka jingduwai. Kumba ngi la kren ka ktien ka jong U Blei ngi la pynsngew, phi wat khuslai lano kane kan jia. Long kiba ïai pynkhreh. Long kiba ïai pynkhreh. Jisu hi un jubab ha ka jingim jong phi. Ki don shibun kiba mad ïa ki jingeh ha ka jingim. Kiba tang ma phi hi ba tip. Ki don kiba phim kwah ban ïathuh wat ïa kiba ha ïing ha sem. Ki don shibun kitu ba ki jingjia, ki jingïapait ïing, ki jingïapait, ki jingïapher jingmut ki don, ki jingjia kiba shyrkhei, ngi shu pynksan, ngi shu buhrieh baroh shi katta. Kane ka por janmiet ka dei ka por kaba ngi phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ba lada ha kaba kum kata hi ka jingim ong u Paul, ngi dang sah, hato ngi long ne em kiba kyrmen ha U Khrist?